Ka jingtha vote shaka ying dorbat haw anjong ka Giant Hills Autonomous District Council GHADC ha ka singit hoding menta ka tayo haki polling station jong ka West Giant Hills District ki badan haki thain khappud bat ka West Karbi Anglong District ki laya ibe ya irenti bat lawani shim bentarenti da ki nongshong shnong jong ki te ki thain khappud ka jingtha vote haki artli ki polling station jong ka shnong mukro ka bahap hapo barato mukro constituency bat ka badan markhap bat ka West Karbi Anglong District kapoi hadu 6,000 South pa arpun new votes na ka 6,000 Rius pa new po ar votes. Kat ba hakasnong saba ka bahap hapo barato mukro constituency bat ka badan markhap bat ka West Karbi Anglong District ka jingtha vote kalapoi siya ka sans pa sanpo na ka Rius pa laipo. Ka jingtha vote hakasnong tumtum ka bahap hapo barato mukro constituency bat kampaji na ka West Karbi Anglong District kalong ka bashir reham baha haba ka jingtha vote kalakut kumbasan baje janmit AA haba 6,000 pras pa nriu huay ngut kentai bat shinrang kilawan tap vote na ka 8,000 shis pa khat khandai votes. Kani ka polling station ka dena ka benta kasnong tumtum kasnong mentang tiwi bat kasnong ten lapaten bat syashiliang kawa mentang bat kasnong khat kasla kasnong psiar bat kasnong mongluber ki badon syashiliang kawa mentang. Ka jingtha vote hasnong sapai ka bahap ha sapai sa sniang constituency kalong ka ba isyong kun haba 6,000 sans pa anyo po arngut kilawan tap vote na ka 6,000 khandai spa san pulai ngut kidong tap vote. Ka jingtha vote ha kasnong khanduli hapo mensengat khanduli constituency bat markhap ka West Karbi Anglong District kalakut hakapor balabu bat ka jingtha vote kalapoi sya ka 6,000 rius pa khandai pusan na ka 8,000 new pongut. Hakawe pat kaliang ki Pnar na kisnong Pnar hapo block 1 kila yoklat ban 1 tap vote suk klem kanu ka jing pentot hadin ka jing shim kya jong ki bor penyai district jong ka West Giant Hills District bat ka jing tre bor ba jong ka West Karbi Anglong District ki balapan biang bor pahara na ka bentawan pensuk kalit kawan jong ki Pnar na block 1 Shakishnong haka West Giant Hills District.